Yeroi trai sai sen pat ngai ku ple phi baro ha ka kurteng ka bathyang tam ka jong u Jesu te hang ne ngan ai ka ji hikai lang ba ka we ka jing pho snew jong i we kong i ba ngam kwa ban pen pau kurteng te ila pho snew ya ka ni ka jing pho snew bat ngala yo ban batai tak khndiat i ka jing mut jong ka ta ka jing pho snew te hen rai haba nga la kut no ban ya kren bat i ngala wan no shayeng bat utrai pat upen chai shushu halor jong kata ka jing pho snew ka ba itai kong ila pho snew bat u ong nga bangan batai kat bakum ka jing batai ka ba umen sim ubleng ula batai nga ya ka jing mot jong kata ka jing pho snew ka ba itai kong ila pho snew bat ula ong ru bangan pelat hang ni hapo YouTube ba ya iru kan long ka jingkur khu lang ba kan ka jing pho snew ka ba ublei un yo ban batai lang ba jonga bat kan long ru ka jingkur khu na ka banta ki wei pat ki men sim ki ba kordor ki ba ya don lang ha kan ka YouTube channel ka jongi la shisha ka long ka ba lingkot kata ka jing batai ya kata ka jing pho snew han rai nga nget ka won ra ka jingkur khu bat la shisha ka ni ka topic ngala Ukraine barabor te rai namar bo try u yai pha ban kren ye gani ka ju shi ka ju te ngan kren bat ngan pen shai halor jong ka de ka jing pho snew bat nga don ka jing ngat ba kan don ka jing plat ya no ri ya no leng ba kani ka jing pho snew ka ba itai kong ila pho snew te ka jing pho snew ka long kum ne ila pho snew ba ila de ot yo to keu ila de ot yo to keu bat ila bu ha ko be ka jaka ya uta u kuba ma pe nga ongkel ya uta ukuba ila de ot ya uta ukuba bat ila bu ha ko be ka jaka bat ila khat pat sai ki kwai ki be itanat ba te ki kwai bat ila bu hajrong ya uta kwai hajrong jong uta ukuba uba I ila de ban ot patang kum ta hi I ong ngala kendit no bat onda ila kendit no ikan mau kata ka jing pho snew ka ba iyo I yo to kuba bala dep on bat uta kwai pat bala bu hajrong jong uta ukuba te haba ila keli nanga ya ka jing mot jong kata ka jing pho snew te umen sim ublei ru ula penshai halor jong kata ka jing pho snew ka ba mot uta ukuba bala dep ot ukuba bala dep ot ka thau ya ka jingkur khu ka ba ublei ula kurkhu ha ka jing em ka jong itu ikong namar ublei u ie je I ula kurkhu ye I te henrei ba uto pat ukwai ubadon hatu hajrong harai dala ka jong ka kti ila lute no ya ka jingkur khu ka jong ublei ila lute no ya ka jingkur khu ka jong ublei da kaba ibam ya ukwai na marka ktin ka jong ublei ko ong balei phi pen lot sbai ya ka bom long kpu iza ya san phusan ka khot ka ba ar te na markata ublei u ong ye tu kong ba wat nam lute ya ka jingkur khu ka ba ublei ula kurkhu namar ha ka hisngi hadu katno ipen lot ban thi yo kwai te lada kato kapisa kaba manla kasngi ipen lot na kabanta utu kwai ubam tei ya ka met ka jong I lada I ai shaki baduk ki basuk katno kala long ka jingken show habeneng katno kala long ka jingken show ya ka long yen ka long sam ka jong ki batang na katu ka daru ba ilale bha ya kita ki baduk ki basuk na katu ka benta ka ba ispen lot kai ya ka bom dei ban pen lot ka mot kalawan ra ka jingkur khu ka wan ra ka jingkoi ka jingkhia ka jingsuk ka jingmen ha ying hasem namar ukwai ulute no ya ka jingkur khu ka ba ublei ulakur khu ha ka jing em ka jong I utrai ong ba ukwai ulute ya ka spa ka phau ka ba ublei ulakur khu uluteru ya ka jingkoi ka jingkhia la se don nap ding jong phi phila ban ong ba nga tinga bam kwai ka tangam ju pangam ju shitom to le se don ki balong kum taru te henrei nga ngala yo sngo ba ki doctor ha ba ki don ki brio ki ba don ni ga jing pang gastric ha ba ki lechim dawai u doctor u khang ban bam kwai na mar ba ka pen long ya ka ba yo gastric bat ka pen ter khong ru ya ka met ha ba bam ya kwai te ka ba mot ba ulute ya kaspa kapau ulute
ya ka jing ko jing khia bat sakawai pat ka ba ukwai ulute na ka jing em ka jong phi ya ka ba ublei ukwa ban kurkhu pala e ka jing em ka jong phi kalong ba ulute no ya ka jing start ki breu ki ba klan ba ban bam kwai ki breu ki ba bam kwai la da phi puli bible phin om sngo tho la ase phi la ban sngo tho ki tu ki ba shulong malu mala ki tu ki kentin ki ba kham suk henry ki kentin ki ba kham e phin om sngo tho da le ru em te na mar ka ta la da ublei ula kurkhu ha ka jing em ka jong phi balei phi lute ya ka jing kurkhu ka ba ublei ula kurkhu ha ka jing em ka jong phi balei da la ka jong ka ti hi phi kwa ban lute ya ka jing kurkhu ka ba ublei ula kurkhu ha ka jing em ka jong phi pan bor na ublei ba phin la ban lait no hisendon khnang ba kan omlong ka jing lute ya ka jing em ka jong phi na mar ha ba ublei ula kurkhu ye phi ula kurkhu kwa ban ai ka jing nang ka jing start ka ba kin jaman sim u kwa ban ai ka met ka ba ko ba khia u kwa ba ki jing duai ki jong phi kin long ki ba ki start ha khmat jong ublei u kwa ba ka met ba ka man sim ka jing em ka jong phi kan long ka ba khoi te ba lei pat phin lu te dala de yala de ka ni ka long kerpang na ka banta ka jong phi i bala pho snew ka ni ka jing pho snew ka ba ublei ula kran prasha ya phi ba wat nom bam kwai sho te hen renga ngai kan long pat ka jing kurkhu na ka banta ki toru ki wei pat ki ba ju smart ba ban bam kwai bat sa khen ye to ka pisa at no ha ka hisngi phi pen lot bat ya ka to ka pisa la da phi pen thie de ki so e ki khon phi pen thie ki so ki pai la se phi ju pen thie hi pat ya ka ta ai e shi ki ba dum namat don teng teng ki brio ki ba ya ki khon ki ti ki ben no tang man pen thie ki so ki pai man pen thie ki jan ki nem teng teng ki sop ti pen phong de ki sop ti ki ba jot ki khon ki ti kat ba kwai pat bam ha do kat no phau ting ka ha ka shisngi te la da phi de iba ye ki khon ro phi pen bian ya la de ro phi pen rot yo kwai te ngo ong ye phi ai a shi ki ba do ublei un kin show ki to ka pisa ka ba phi ai ki un kin show un ai phi ka jing suk ka jing man ki jing duai ki jong phi kin long ki ba ki sta ha ma jong blei namar ka wei pa ka wei ka kam ka ba bha ublei u kin show bat u kur khu ya ka jing em ka jong phi ka ek ka ba phi ai show ublei u the pat e ka jing kur khu ka jong u na ka khat ka jong u sha ka jing em ka jong phi kham tam ba phin yo e ka met ka ba kot ba khia bat ka long yen ka ba suk ka ba men hatu phin kwa e ka ta te ai na ini i bentaru phin yo kan shi benta ban le bha shi benta ban pen sngo bha yo blei don shi bon ki benta ki bangi hap ban pen sngo bha yo blei te hen ka ne ko wei ka bentaru ka de ka lat ya phi ba phin long ka jing kur khu sheki wei bat ka jing kur khu ka ba phi kur khu shi wei ka ba mon phi ai ka ba pha tam sha ublei pat un kur khu ye phi kham pan lat ya ka ba phi la kur khu nak benta ki wei te na ka benta ka burong ka jong blei ya ro itrai